Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa ka Good News TV, sa shisien pat na ka liang ka jong ngi, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program. Ha kane ka miet ngi dap da ka jingkyrmen ba na pdeng ka jong ngi i Reverend E S Pyngrope, i ban ai ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ïohsngew ruh ïa ka jingïaid ba kyrpang na i Miss Karen Mekes Khyamlon. Jingim jong ngi ha pyrthei, por kan poi nangne ngin leit noh, kiba don ha ka ngin ïeh noh baroh. Ym don barit ba khraw bor, U Blei u la buh ïa ngi la ka por, ngi ju pyrkhat mo ïa kawei pat ka ri. Shano nangne jingim kan poi, lada la jingim ngim long ba la kloi, ban ïashem bad U Trai ha ki lyoh nongpynai, hato mo ïa U Trai ngin ïohi pyrkhat kloi mynta. Hato phi la pynkhreh mo ha dohnud jong ngi ba un shong sha kiwei pynah ka khubor babha? Jisu u wan ban pynim ïa mynsiem la jot la duh jingkyrmen. U ïeh ïa khet neng ba pyrthei kan ïohi. U wan sha pyrthei ba ngin ïohi, na bynta ka pyrthei u ai la jingim. U wan sha ka pyrthei ban phai ïa la jingim, ba ïa nga bad ïa phi u ïeh thep mynsiem. U wan sha pyrthei ba ngin ïohi, na bynta ka pyrthei u ai la jingim. U wan sha ka pyrthei ban phai ïa la jingim, ba ïa nga bad ïa phi u ïeh thep mynsiem shisha. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la pynïoh ha nga ïa kane ka por kaba kordor na ka bynta jong kane ka sngi. Ïa kaban ai ka jingïasyllok ïa ka khubor ïa ka ktien kaba khuid ka jong U Blei sha phi ki para bangeit, ki paralok, ki para mynsiem lyngba kane ka Good News TV jong ka Jingseng Samla Khasi Jaiñtia Presbyterian Synod. Sepngi kaba phi ju ïeit ban sngap ban peit, kaba long ruh ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Ka dei ka lad kaba U Blei u plie na ka bynta jong phi, ba phin ïohsngew, ba phin tip ïa ka khubor kaba bha lyngba kane ka channel. Nga ngeit ka la don shibun ki jingkyrkhu bad ki jingmyntoi na ka bynta jong phi. Ka khubor lyngba ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, kaba ïai tang ma ka hi kaba long ka bor bad ka lad na ka bynta ka jingpynim ïa ka met bad ka mynsiem. Te nga shim ïa kane ka por ban pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit, ki paralok, ki para mynsiem sha ka Good News TV. Bad ruh ban ai khublei kyrpang ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai ba long Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban sam lane ban ai sha phi ha kane ka sngi ka long, ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei, kata na ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 36 haduh 38. Hynrei hashwa ba ngin ïa leit sha kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei, ngin buh kti ha U Blei ha ka jingduwai. Ngi wan hajan jong me ban ainguh ïa me ko Kynrad namar ka jingisynei, ka jingkyrkhu, ka jingbha ka jong me, ban pynïoh ïa kane ka por kaba kordor, ka por kaba kyrpang bad kaba kyntang ha khmat jong me. Ïa kaba me ai ei ha ngi ïa ka lad ba ngin ïoh ban shakri ban mane ïa me lyngba ki kor ki bor, lyngba ki bynta kiba pher bapher, kumno ba ngi lah ban pynphriang ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Me kyrkhu ïa ka jingseng samla KJP Sngewsep ngi lyngba kane ka Good News TV, kaban ïoh ïa kaban sam ïa ki khubor sha kiba bun ki para mynsiem, kaba la long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Kyrkhu ïa kane ka por ko Kynrad, ha kaba u shakri jong me u don ïa kaban sam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Nga don ïa ka jingngeit kaba skhem ba me long ryngkat lang bad la u jong u shakri bad la u jong u Mynsiem Bakhuid jong me pynshlei, ba ki khubor jong ka jingsyllok baroh kin ym long da ka bor kaba kem jabriew, hynrei da ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me. Kan da long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta kito kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka. Pynkyntang ïa la u jong u shakri, pynshlei da u Mynsiem Bakhuid. Pynkyntang ïa ki khubor baroh. Ngi wan ïa kaban aiti bad ban buh kti tang ha me hi. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. Ki para bangeit baieit baroh, ki paralok, ki para mynsiem kiba kordor. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga pynshong ïa ka nongrim na ka bynta ka khubor ha kane ka sngi, kumba nga la ong, ka long na ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 36, 38. Ki ktien kiba ong kumne: U Blei u la pynlong U Trai bad U Khrist ïa une u juh u Jisu, ïa uba la sahnarphna ma phi. Te haba ki la ïohsngew ïa kane, la dung ngak ïa ki ha la ka dohnud, bad ki la ong ha u Petros bad ha kita kiwei ki apostol, A para, kumno ngin leh te? U Petros u la ïathuh ha ki, To phin kylla kaba mut, bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ïa ki pop, bad phin ïoh diang ïa ka jingai U Mynsiem Bakhuid. Ka phang jong ka khubor ha kane ka sngi kaba nga don ban buh ka long shaphang ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei ka phang pdeng jong ka khubor kaba nga don ban buh ha kane ka por, ka shaphang ka jingkylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut ka dei kata ka jingpynbeit thymmai ïa ka jingim, naduh ki jingmut jingpyrkhat, naduh ki ktien bad ki kam ki jingleh. Ka long ban ïehnoh ïa kiei kiei ki jingleh kiba rim, bad ban kner sha kiei kiei kiba thymmai. Ban ïehnoh ïa ki jingleh lane ki jingmlien kiba sniew, hynrei ban leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Ban leh ïa kiei kiei kiba bha, kiba ïarap ban tei ïa lade, kiba lah ban ïarap ban tei ïa ka longïing ka longsem, kiban ïarap ban tei ruh ïa ka imlang ka sahlang bad ka burom ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut, da kaba ïehnoh ïa ka jinglong kaba rim bad ban im ka jingim kaba thymmai. Ban ïehnoh ïa ka jingmlien kaba sniew, ïa ka jingim bad ka jingleh kaba sniew, ban im ka jingim kaba bha, kaban wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta kiwei pat sha ka jingim kaba bha. U Petros u ïalap ha ka sngi Pentekost, Ki briew ki sngap bad ki shahshkor ïa ka jingïalap ka jong u. Haduh ba kine ki la ïohsngew ïa kata ka ktien jong ka jingïalap kaba u Petros u ïalap, ong kane ka ktien ka jong U Blei kumba nga la pynpule, ba la dungngak ïa ki ha la ka dohnud. Kata ka dei ka khubor jong ka jingïalap kaba u Petros u ïalap ha ka sngi Pentekost. Ki briew kiba sngap bad kiba shahshkor, ka la ktah jur ha ki jingmut ki jingpyrkhat, ha ka dohnud ka jong ki. Ba kata ka khubor ka la kren ïa ki, ka la ktik ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, ka dohnud ka jong ki, ïa ka khubor kaba u Petros u ïalap shaphang ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Hangne ngi ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid hapoh kine ki briew kiba sngap bad kiba shahshkor. La pynkynduh ïa ki, la trei hapoh jong ki, haduh ba kim lah ban shah hapoh jong ki, tad haduh ba kin da phla ban ong ba ki la dungngak ïa ki ha la ka dohnud. U Mynsiem Bakhuid u pynkynduh ïa ki briew shaphang ka pop, ka hok bad ka jingbishar. Ha kane ka jingïalap ka la ktah jur ïa kiba bun ban ïohsngew. Ong kane ka ktien ka jong U Blei, ka la mih ka jingkylli ha ki paidbah. Kumba nga la pynpule, ki ong, a para, kumno ngin leh? Kine ki paidbah ki leit ban kylli na u Petros. A para, kumno ngin leh? Ngi la ïohsngew ïa ka khubor jong ka jingïalap ka jong me. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpynim ka jong U Jisu Khrist. Kaei ka lad kaba lah ban pyllait im ïa ngi? Kaei ka lad kaba lah ban map noh ïa ki pop ki jong ngi? A para, kumno ngin leh ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut? Ka jubab ka jong u Petros ka long, u ong, to phin kylla kaba mut bad pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ki pop. To phin kylla kaba mut bad pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist, ïa kaban ïoh map ki pop. Para bangeit ba ïeit, nga don ban buh ïa ki ar tylli ki jingkylli. Ka jingkylli kaba nyngkong ka long, kaba kumno ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don? Kaba kumno ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don? Bad ka jingkylli kaba ar ka long, kaba kumno ka jingkylla kaba mut kaba shisha ba dei ban don? Kaba kumno ka jingkylla kaba mut kaba shisha ba dei ban don? Ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don, kawei ka long, ym tang ban sngew ïa lade ba long u nongpop lane uba sniew lane uba bymman. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don. Tang ban sngew ïa lade ban ong ba nga nga long u nongpop, nga nga long uba sniew, lane nga nga long uba bymman. Kata kan ym dei ka jingkylla kaba mut. Hynrei donkam ïa ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ka jingsngew ïa ka jinglong nongpop, ka jingsngew ïa ka jinglong riewsniew, hooid, ka ïalam sha ka jingkylla kaba mut. Ban sngewthuh ïa lade ba u long u nongpop, ban sngewthuh ïa lade ba long uba sniew, kane ka ïalam sha ka jingkylla kaba mut. Hynrei lada ka kut noh tang ha ka jingsngew, kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Lada ka kut noh tang ha ka jingsngew ban ong ba nga long u nongpop lane ba nga long kaba sniew, kata kam pat dei ka jingkylla kaba mut. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi Haba u Paul u kren shaphang ka hok, ka bor bad ka jingbishar kaban sa wan, u kren ïa kane, u Philik uba la ïohsngew ïa ka jingkren ka jong u Paul shaphang ka hok, shaphang ka bor, shaphang ka jingbishar. Ong ka ktien ka jong U Blei ba u Philik uba la ïohsngew ïa kane u la sheptieng. Kaei ka jubab ka jong u ïa u Paul? U ong, mynta te ko Paul, to khie leit shuwa, ynda nga la lait por ngan sa phah khot ïa me. To khie leit shuwa, ynda nga la lait por ngan sa phah khot ïa me. Ka pyni ba u Philik um pat treh ban pdiang ïa u Jisu Khrist kum u nongpynim jong u. Um pat treh ban kylla kaba mut. U sngewthuh ïa lade ba u long u nongpop, u sngewthuh ba u donkam ïa ka jingpynim, hynrei ynda ba u Paul u la kren ïa ka jingshisha, um pat treh ban pdiang. U ong, khie leit shuwa, ynda nga la lait por ngan sa phah khot ïa me. Kawei pat ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don ka long, ym tang ban sngewsih ïa ka pop. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don. Bun sien ngi sngewsih ïa kaei kaba ngi la leh. Bun sien ngi diaw, ngi khuslai ïa kaei kaba ngi la leh. Ym tang ba sngewsih, ka pynpang, ka pynshitom, ka pynjynjar. Hynrei ym treh pat ban ïeh noh ïa kata ka pop. Kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Ban shu sngewsih ba la leh pop, ban shu sngewsih ba long u nongpop lane ka nongpop, kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Bun sien sngewsih pynban namar ba pynshitom ïa ka pop. Ynda haba la bishar, la rai pynrem, ka wan ka jingsngewsih ban ong, balei te ba pynrem? Ka jingbishar aïu kaba kum kata? Sngewsih pynban ba pynshitom ïa ka pop. Kane kam dei ka jingkylla kaba mut. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha ka 2 Korinth ka lynnong kaba 7 dkhot ba 10 ka ong, ka jingsngewsih bariewblei ka pynlong ka jingkylla kaba mut. Hynrei ka jingsngewsih jong ka pyrthei ka pynlong ka jingïap. Don ar bynta. Ka jingsngewsih bariewblei ka pynlong ka jingkylla kaba mut, hynrei ka jingsngewsih jong ka pyrthei ka pynlong ka jingïap. Namar kata haba don, haba sngewsih, pyni ryngkat bad ka jingleh kaba mih naduh ka dohnud, ba kata ka jingsngewsih ka dei kaba la pynpang, kaba la pynshitom, ba phi la sngewthuh ba ka jingleh ka jong phi ka la long kaba bakla. Ban pan map noh, hynrei tang ban sngewsih kam dei ka jingkylla kaba mut. Kawei pat ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don ka long, ym tang ban tip ïa ka jingshisha. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don, ban tip ba nga tip ïa ka jingshisha, ba ka jingshisha ka ïathuh ïa kiei kiei baroh. Ka jingtip lane ka jingithuh ïa ka jingshisha ka ïalam sha kiei kiei na ka bynta ban pynbha. Hynrei lada ym treh ban pdiang ïa ka, kam dei ka jingkylla kaba mut. Baroh na ngi, bun na ngi, ngi tip kaba kumno ka pop, kaba kumno kata kaba pyrshah ïa ka jinghikai ïa kaba bha. Hynrei ngi tip ïa ka, ngi ithuh ïa ka, ba kata ka dei ka jingshisha, haba leh kumta ka ïalam sha ka pop. Pynban lada ym treh ban pdiang ïa ka, kam dei ka jingkylla kaba mut. Wat u ksuid ruh u ithuh, u tip ïa ka jingshisha, hynrei um treh pat ban pdiang ïa ka. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, Gospel Markos ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 23, 24, Haba U Jisu u la rung sha ka synagog, u mynsiem bymkhuid u la pyrta, u da ong, ïeh noh ïa ngi, me donkam aïu bad ngi, me U Jisu? Ngi ithuh ïa une uei me long, uba khuid u jong U Blei. U mynsiem bymkhuid u pyrta, u ong, ïeh noh, me donkam aïu bad ngi, me U Jisu? U mynsiem bakhuid u ithuh thikna ïa U Jisu ba u long uba khuid u jong U Blei. Nga ithuh ïa une uei me long, uba khuid u jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, namar kata ka jingkylla kaba mut kaba ym dei ban don ka long ym tang ban tip ïa ka jingshisha, hynrei ban pdiang ïa ka, ban leh ïa kata ka jingshisha, ban ïaid ha ka jingshisha. Ka jingkylli kaba ar, kaba kumno ka jingkylla kaba mut, kaba shisha, kaba ngi dei ban don? Kaba nyngkong ka long ban pan map na U Blei namar ki pop ba la leh. Donkam ban leit ha khmat jong U Blei, ban pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, ban ïasuk ïa lade ha khmat jong U Blei namar ki pop kiba la leh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u khun sarong awria, ym tang ba u sngewsih namar ki pop ba u la leh, hynrei u la kut jingmut ban phai pat sha la u kpa. Ym tang ba u la kut jingmut ban phai sha u kpa, u da leit ruh sha la u kpa. Ryngkat bad kata ka jingkut jingmut ba un pynlong ïa u tang kum u shakri ha ïing jong u kpa ka la biang. U David u duwai ïa ka jingmap ei ka jong U Blei namar ki pop ba u la leh. Kane ka pop kaba u la leh ka bud ryngkat bad u. Haba shong ruh ka don, haba trei ruh ka don, haba ïaid ruh ka don, haba thiah ruh ka don. U David u ong, A U Blei, to pyndam noh ïa ka jingpalat jong nga, to pynkhuid ïa nga na ki pop jong nga. Nga la leh pop, nga la leh ïa kaba sniew ha khmat jong me. Ka jingkylla kaba mut ka long ban pan map na khmat jong U Blei. Ban ong, A Blei, katne ka pop nga don, ym don da kawei pat ka lad ban map ïa ka pop, hynrei dei tang ma me. Trai jong ngi U Jisu Khrist u la pyrta, Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip kaei kaba ki leh. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka long ban ym buhrieh ïa la ki jong ki pop. Ym tang ban pan map ïa ka pop kaba la leh bad ban kut jingmut ban ym leh shuh. Hynrei ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka long ban ym buhrieh shuh ïa la ki jong ki pop. Bunsien ngi sngewtynnat ban ïathuh ïa kiei kiei kiba bha, hynrei ngi len pat ïa ka jingshisha. Ban ïalap ban ïathuh khana sha kiwei, khamtam shaphang ïa lade, ngi kwah ban ïathuh tang ïa kaba bha suda. Hynrei ngim kwah pat, ngi sheptieng, ngi sngew lehraiñ ban ïathuh sha kiwei ïa kaei kaba bakla. Kaei kaba nga leh, nga sngew lehraiñ ban ïathuh sha kiwei, namar ïoh ki pynrem pat ïa nga. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Elisha u kylli, Ko Gehazi, naei me wan? Kata ka dei ka jingkylli ka jong u Elisha ïa u Gehazi, Ko Gehazi, naei me wan? Ka jubab jong u Gehazi ka long, U shakri jong me um shym leit shano shano. Buhrieh ïa kaei kaba u la leh. U pyrkhat ba u kynrad jong u um tip ei ei ruh em ïa kaei kaba u la leh. U Gehazi u pyrshang ban buhrieh ïa ka jingshisha. A paralok, ki para bangeit ba ïeit, kaei kaba ngi ïohi ïa ka jingjia kaba pynlong ïa u Gehazi ban buhrieh ïa kaei kaba u la leh? U Gehazi, namar ka jingïakwah ka jong u ïa ki mar, ki jingai kiba u Naaman u la tyrwa sha u kynrad jong u, la pynbynnud ïa u. Ma u u la leit ha kaba rieh ban pan noh na u Naaman ïa ki jingai kiba u kynrad u dei ban ïoh. Kaei ka bainong kaba u Gehazi u ïoh namar ka jingbuhrieh ka jong u ïa ka jingshisha? U Elisha u la ai ha u ba ka jingpang ñiangthohlieh ka jong u Naaman kan wan pat ha me. Ka bainong jong ka jingbuhrieh ka wanrah pat ïa ka jingkordit, ïa ka jingjynjar bunsien haba buhrieh. I kumba ka dur khmat kaba paw shabar ka phuh samrkhie, katba ka jingïaleh kaba shapoh ka don. Bad kaba sngewsynei ka long ba kawei ka sngi yn sa ïohi shynna ïa kaba la buhrieh. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka jingbym buhrieh ïa kaei kaba ngi la leh. Ban ïathuh ïa kaei kaba ma ngi ngi bakla, ban pynpaw ha ka jingshisha ïa ka. Salm kaba 32 dkhot ba 5 ka ong, nga la phla ïa la ka pop ha me bad ïa la ka jingbymhok. Ngam shym buhrieh. Nga la phla ïa la ka jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok ka pop jong nga. Ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa kane ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei, kaba une u shakri jong U Blei u ong, nga la phla ïa la ka pop ha me bad ïa la ka jingbymhok, ngam shym la buhrieh. Ïathuh lut ïa kaei kaba u la leh. Nga la phla ïa ka jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok ka jong nga baroh. Kumno yn map ïa ki pop jong nga jong phi, lada ngim kwah ban ïathuh ïa kaei kaba ngi la leh? Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka jingïeh noh shisyndon ban leh ïa ka pop. Kata ka dei ka jingkylla kaba mut ba dei ban ïeh noh shisyndon ban leh ïa ki pop baroh. Don ki bym salia ban phla ïa kaei kaba ki la leh, ban ong nga la thok, ban ong nga la shukor, nga la dih kiad, nga la dih drok, nga la klim, nga la leh ki kam awria bad kiwei kiwei ki kam sniew. Hynrei kata kam dei ka jingkylla kaba mut. Ka jingkylla kaba mut ka long ban ïeh noh shisyndon ïa kine kiei kiei kiba phi la tip thikna ba ki dei kiba long pyrshah ïa ki hukum ki jong U Blei, kiba long pyrshah ïa ki aiñ ha ka imlang ka sahlang, kaba wanrah ïa ka kynrum ka kynram, kaba wanrah ïa ka jingsniew ha ka imlang ka sahlang. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka long ban ïeh noh shisyndon ïa ki pop baroh. Proverb ka lynnong kaba 28, dkhot ba 13 ka ong, uta uba tap ïa ka jingpalat un ym man bha, hynrei jar uba phla bad uba ïeh noh ïa ki un ïoh ïa ka jingisynei. Hangne ngi shai kdar ba uta uba tap ïa ka jingpalat un ym man bha. Kaba mut uta uba bym pynpaw ei ei ruh em, uba bym ïathuh sha ka pyrthei, uba buhrieh ïa ka jingpalat, un nang ring suwai. Hynrei uta uba phla bad uba ïeh noh shisyndon ïa kita ki pop, ïa kita ki kam sniew, ïa ki kam jakhlia, un ïoh ïa ka jingisynei. Baroh yn isynei, U Trai un isynei. Para bangeit ba ïeit, ka jingkylla kaba mut ka long ban phai noh na ki pop. Ka Ka pop kam don bynta ei ei ruh em ha ka hima ka jong U Blei. Galatia ka lynnong kaba 5, dkhot 19 haduh 21 ka ong: Mynta ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw, kaba klim, ka jingbymkhuid, ka jingleh nuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad aw haw. Ba kita kiba ïaleh kat kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Lada don kiba leh ïa kine kiei kiei, kumba la pynsngew sha phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei, kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kine ki dei ki jingleh jong ka doh kiba paw shabar ïa ka jingbymkhuid, ka jingleh nuti, ka jingmane blei thaw. Bad kine kiba la pynsngew sha phi, kine ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi ba kine kim don bynta ei ei ruh em ha ka hima ka jong U Blei. Bun sien ngi ïaleh pyrshah ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ka jingkraw. Haba ïaleh pyrshah ïa ka jingkdew, ïa ka jingpyni jong ki kmie ki kpa, ha kaba ki khun kim treh ban pdiang, kaei ka bainong ka dei ka jingjynjar bad ka jingkordit. Ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Samson u itynnad ïa ka samla ka bym dei na ka jait ka kynja ka nong Philistia. Ki kmie ki kpa ki la pyrshah ïa u ba kam long te khun ban itynnad ïa kawei pat ka jaitbynriew. Kaei ka story kaba ngi ïohi ïa ka jingjia jong u Samson kaba kut, ka dei kaba u mad ïa ka jingjynjar, ïa ka jingkordit, da kaba u duh noh ruh ïa ka jingbhabriew jong ka dei ka samla Philistia. Ka pop ka dei kata ka jinglong kaba don hapoh jong ngi, kaba pynpaw shabar ïa kaei kaba ngi sngew ngi lah ha lade. U Saul ka Tarsus u pyrshah jur na ka bynta ki briew kiba pdiang bad kiba ngeit ïa u Jisu Khrist. U sngew ba kaei kaba u leh ka long kaba dei. Hynrei ynda haba u la ïaid, u ïashem ïa U Trai ba ka jingleh jong u ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ka pop ka dei kata ka jingkwah rhah kaba u briew u kwah ban kamai tang ha lade. Kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, Ananias bad ka Saphira ki bynnud ban ai sha U Blei. Namar kata ka revival ka wan ha ka snem 2006 na ka bynta ban pynim thymmai ïa u briew, ba u briew un kylla kaba mut, un ïeh noh ïa kiei kiei kiba sniew, un ïeh noh ïa kiei kiei kiba thala jong kane ka pyrthei, ban im ka jingim kaba bha, ban im ka jingim kaba hok, kaba khuid, kaba shisha, ban long u jingthaw uba thymmai. Dei da ka jingwan jong ka revival don shibun ki para mynsiem ki la long ki jingthaw kiba thymmai. Ki la ïeh noh ïa ka jingmlien kaba sniew, ki la ïeh noh ïa ka jinglong kaba rim baroh ban im ka jingim kaba thymmai. Ki la long shisha ki shakri ki jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, uei uei uba don U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki duh noh, ha khmih kiei kiei kiba thymmai ki long. Ha kato ka snem 2006, bun na pdeng jong phi kiba la ïoh mad da lade ïa ka jingtrei jong ka revival. Kaei ka rai kaba la shim ha kato ka por ka long, la phla lut ïa ki pop baroh. La ïathuh lut ïa kaei kaba la leh. Ym shym tyngkai, ym shym buhrieh shuh ïa la ki pop ba la leh ban ïathuh ban phla. Hadien ba la phla ïa la ki jong ki pop, la im ka jingim kaba thymmai, la kylla kaba mut, la ïeit ban shakri ïa U Blei, La smat ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei ha ryngkat bad ka jingïateh kular. Kata ka long ban im ka jingim kaba thymmai bad ban shakri tang ïa U Blei. Kata ka dei ka jingïashem jong ka revival ha ka snem kaba bun na pdeng jong ngi nga la kut jingmut, nga la rai ha lade ban im ka jingim kaba thymmai, ban im ka jingim ban shakri ïa U Trai. Hynrei katba nang mih ki sngi, kine kiei kiei ki nang jah, ki nang duh, ki nang pjah syndon ha ka jingtrei jong ka revival. La leh klet i kumba la phai dien biang. Bad don ruh kiba la phai dien biang, kiba la lyndet noh ïa kaei kaba ki la rai ha kato ka por. Kaba sheptieng ka long, ïoh ngi duh ïa ka jingïateh kular ka jong ngi. Hebru ka lynnong kaba 2 dkhot ba 3 ka ong, kumno keiñ ngin ïoh, kumno ngi ngin ïoh lait keiñ lada ngi lyndet ïa ka jingpynim kaba khraw katta katta. Kumno ngi ngin ïoh lait keiñ lada ngi lyndet ïa ka jingpynim kaba khraw katta katta. Para bangeit ba ïeit, ka jingkylla kaba mut ka pyni ryngkat bad ka jingleh. Lada ka jingleh ka jong ngi kim long satia bad kata ka jingïathuh ka jingphla, kam dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Trai jong ngi U Jisu Khrist uba kloi ban map ei. Haba ki synran ki jong u ki ong, ko Trai, katno sien ngin map? Haba ki wan ban pan map, hynñiew sien. U Jisu u ong, 70 sien hynñiew map. Katno katno sien haba ngi leit sha u ban pan map ïa ki jingleh ki jong ngi, ki jingbakla ki jong ngi, U Trai jong ngi u kloi ban map. U Trai jong ngi u kloi ban klet noh ïa ki pop ki jong ngi. Ai namar kata ba kane ka ktien ka jong U Blei, kumba kine ki briew kiba ïohsngew ïa ka khubor ha ka sngi Pentekost, ha ka jingïalap ka jong u Petros, la dung ngak ha ka dohnud ka jong ki. Ka khubor jong ka jingïalap ka la kren hapdeng jong ki, ka la ktah ïa ki. A Kynrad, kumno ngin leh? A para, kumno ngin leh? Kane ka khot ïa nga, ka khot ïa ngi ruh. Ka lad ïa ngi ka long, dei tang sha U Jisu uba kloi ban map ei ïa ki pop ka jong ngi. Haba ngi sngewthuh ba ngi la leh ïa kaba bakla ha ka jingim ka jong ngi, to U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap lyngba kane ka khubor na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa pynwai noh ïa kane ka khubor da kaba buh ti ha U Blei ka jingduwai bad ban ai ruh ïa ka jingkyrkhu. Pynwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad namar ka jingisynei ka jingbha ka jong me, kaba me A Blei me la long ryngkat lyngba jong kane ka por ban pynsngew ïa kane ka khubor ka ktien ka jong me. Ai namar kata kito kiba sngap kiba shahshkor kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi na ka bynta jong ki. Kan da long shisha ka jingthaw thymmai ïa ka jingim bad ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka jong ngi ka long kaba pyni ïa ka jingngeit bad ka jingleh ka jong ngi ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Wat nym ïehnoh ko Kynrad, ai ba u symbai uba la bet ha kane ka sngi kan da long shisha ka bor, kan da long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta kito kiba sngap kiba shahshkor. Pdiang A Blei, kyrkhu ko Kynrad, hooid ïa la u jong shakri ruh ba nang lah ban ai ka jingshakri ïa me ha ki por baroh. Bad ba to da ai ba ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei Uba Kpa, ka jingsyllok bad U Mynsiem Bakhuid, kine lai ha uwei U Blei, da long U Blei jong ngi, U Blei jong kito baroh kiba ïeit ban shakri ïa me, naduh mynta bad sha ki ba bymjukut. Amen.